Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Dorbar Shnong Wahtohbru ka la ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba ai wai jaka sha ki nongdie madan ba kin shong die jingdie ha Motphran. Bad kita ki briew kiba kam trai ïa ka jaka ki lum bai wai man u bnai. Ka Dorbar Shnong ka la kren shai ba ym don mano mano ruh ba lah ban wan kam trai ïa ka lynti ïa ki jat ne ïa ka jaka ba shong ki nongdie madan bad ka shnong kan wad ïa kita ki briew bad lada lap kan leh ïa ka donkam. Haba ïakren bad u Rangbah Shnong u Bah Job Miki Rymbai, kumjuh ruh bad ki nongïalam jong ka seng kynthei ka Kong Suk Pariat, ki la ïathuh ba mynta ki shu ïoh tang ïa ka jingtip bad kin sa tih bniah ban lap ïa kane. Ka Dorbar Shnong ka la kyndang lut ïa ki lyntang ba siang ha madan bad ha khrum jong kine ki lyntang la ïohi ba la sahtah da ki jaboh jaban suda. Ïa jaka lade. Ong. Hoi. Namar phi nang ïoh shong, shong beit. Kumno phi ai wai? Ha? Ngi wan die syntiew, te ka mut mynshuwa ngi die hangtai Motphran. Te ngim ïoh jaka shuh hangtai ba ngi die ha kali. Te ngi wan hangne, te ïa jaka noh itai kong kein ba dei nangne na wah ong. Ong ba phim ïoh jaka, ong shim noh shong noh da kane dukan jong nga. Ong ai noh 5000 shi bnai. Te ïa kaba mynta shi bnai ngi dang sdang 18 tarik. La dap shim ïa ka pisa. Ïa kaba shi bnai. 18 tarik. Mynta u bnai 18 tarik. Oh, dang shu sdang. Ka mut mynshuwa ngi shong hangtai ngi ïa ngi die da kali. Te ngim ïoh jaka shuh nangtai. Kim shah shuh te ban die kali. Te ngi wan noh shane kan ngi ïakynduh ïa itai kong. Itai kong i tyrwa kan ong shim shong noh da kane dukan jong nga. 5000 shi bnai. Te ong ai ba advance noh, te ngi la dap ai. Oh. Ngi la dap shong kumta, ngi la sdang 18 tarik. Mynta u bnai. Mynne ngi ong, ngi da ka seng longkmie Wahtohbru bad da ka Dorbar Shnong em, ngi don ryngkat namar ba ngim kwah te ba ki longkmie jong ngi hap bad sa ka shah ñian sa kitai kiba ai wai ïa kane ruh. Hooid, la dap ai, la dap ai, haba shi bnai 5000. Ïa dang sdang 18 tarik. Mynta shi pra kane shong ka jong la jong. Nai shi bai wai. Ngin lap ïa kato ka trai, ngin khot hajir ha seng seng kynthei. Ai kan ai jubab hapoh seng longkmie. Nangne na ka liang ka shnong ngin shim tang shi tiar. Kumno kita ki ban ai wai kylla. Ngi die syntiew. Ha. Ha? Kaba ngi wai, hooid kane. Mynta ngi ïoh jingtip ba don ba ong ba ki ai wai ruh ïa ki dukan. Hei ba dei ki kam trai ïa ki dukan, ïa ka surok briew. Kin kam trai te. Na kata ka daw ngi pat lap, ngi shu buh ïa ka allegations, hynrei ka proof ngim pat don. Hynrei na ka shnong, na liang ki seng kynthei, ngi dang ïaleh ba ngin wad. Ngi nang wad kumno ba ngin leh, ba ngin wad, ngin lap mano ba ai wai, kumno ki shong wai ruh ba hangne. Namar ki don hok ban kam trai ïa ka surok. Ngi na ka liang ka shnong ngi long, ngi sah ha ka umdum te ba ngim tip ba ïa kine ki dukan ki ai wai. Kata ruh ha ka dor kaba rem bha 5000 shi bnai. Te ka long kaei kaba sngewsih, ki don ki longkmie ki wan hangne ki ban kamai ïa ka jakpoh jong ki. Hynrei ki hap ïa ka kamai jong ki la shim bad da kiwei bad da ki longkmie. Te ka long kaei kaba sngewsih kein ban ïohsngew ha kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi mo. Ba ngi ong ba ngin ïarap ka liang iwei ïa iwei. Hynrei ki ïa ñion kylla bad da ïa kine kiba pli kiba kamai hok. Te ngi na ka liang ka seng longkmie ngin shim naduh mynta hi ka sngi. Ngin ïaid pahara ïa kane ka jaka bad ba ngin ym shah shuh ïa kito ki briew kiba wan ban ai wai ïa kane ka jaka. Bad ki briew kiba wan die hangne ruh kim dei shuh ban shna ïa ki dukan. Ki lah ban shong, ngin ym khang. Da miet sa palang sa leit noh pat de. Mynstep wan shong pynkhuid ïa ka jaka. Ngim don ei ei bynta ban ong ïa kata. Bad da ka por ruh ngim kwah shuh te da miet ruh ba kin shong. Hooid ngi sngewthuh, ngi sngewthuh ba ka kpoh ka dawa, ka jingduk ka ban. Namar ba ym don kamai kajih ban ïoh kam ïoh jam ruh ka jynjar, hynrei lada ngi ailad pat de baroh shi miet baroh shi miet em, ki jingjot kiba ha rukom khamtam ha kine ki jaka jong ngi. Te ngi na ka liang ka seng longkmie ngin shim khia bad ngi baroh kine ki members hangne ngi don, ngin ïatrei shitom miet bad sngi bad ba ngin ym ailad ïa kito ki briew kiba ai wai kylla ïa ki dukan. Nalor kata ki bapli kin kamai katno te hapoh surok. Lada kita ki briew ki la don nud shisha ban shim wai, ban shim kata ka bai wai. Ngi kyrpad ïa ka government, ïa ka police department bad ïa kine, bad ïa ki local MLA jong ngi ruh ba kin shim khia halor kane ka kam. Khnang ba kito ki longkmie kiba duk ba suk kin ym shah ñion beiñ ha kito ki briew kiba don ka bor ban leh ïa kine. Te ngi na ka seng longkmie ruh ngin shim khia ïa kine bad ngin don lang hi bad kine ki longkmie kiba shem jynjar. Tang dei kine ki kyntien, khublei shibun.